Ka jingai phang ïa ka jutang bathymmai. Ka jutang bathymmai ka kynthup 27 tylli ki kitab. Ïa kine kitab lah ban bynta ha ki lai thum. Kaba nyngkong ka jingïathuhkhana ïa ka ktien bad ki kam u Jisu Nasaret, ki saw gospel bad ki nongbud ba nyngkong jong u, ki kam jong ki apostol. Kaba ar ki shithi sharai sha ki balang ba kyrpang da ki apostol bad ki rangbah nongïalam, 21 ki shithi. Kaba lai ka jingpynpaw kaba long ka jinghikai bad ka jingmaham ïa ki hynñiew balang ha Asia Minor da ka jingipaw bad ki dur pharshi. Ïa kine ki kitab baroh la dep thoh ha kaba sdang jong ka spah snem ba ar, ka ktien ha kaba la thoh ïa ka long ka ktien Grik. Kane kam long ka ktien riewstad, hynrei ka ktien paidbah ba kren ha ka dong mihngi jong ka hima bah Roman ha kata ka por. Da kane ka ktien kaba baroh ki briew ki sngewbha ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Jisu Khrist. Wat la kine ki kot ki bun jait da ki nongthoh kiba ïapher ha ki jaka bapher na ka bynta ki jingdonkam kiba pher, pynban ki pynpaw tang kawei ka jingngeit bad ka jingthmu. Kane ka long kumta namar ki nongthoh ki long ki dkhot jong kawei bad kajuh ka seng ka balang Khristan. Ïa kine ki jingthoh la pynmih hapoh ka balang na ka bynta ka balang, na ki dkhot jong ka balang, na pdeng bun blai ki kot, ki gospel, ki shithi, ki kam bad ki kitab jingpynpaw ba la pynmih na hamar kane ka spor dei ka balang kaba la rai bad la jied. Kino na kine ki kot dei ban ñiew kum kiba la ñiew bor na U Blei, ym tang na ka bynta ki Khristan ba nyngkong hynrei na ka bynta ki Khristan baroh haduh ba wai ka pyrthei. Ban sngewthuh janai ïa ka spah jong ka jutang bathymmai bad ïa ka jinghikai kaba nang shai nang shai katba nang ïaid ka por. Ban sngewthuh ban ai nuksa ïa ka jingshida u Markos bad ïa ka jingjylliew u Ïoannis kan jin la long kaba donkam ha ka kot Baibl ban shon ter ter ïa ki kitab kumba la thoh ïa ki. Ym lah ban leh ïa kane namar ngi dei ban burom ïa ki jingbuh ryntih ba la buh ïoh pateng la jin kata spah snem, hynrei na ka bynta ki riewpule kiba duriap ïa ka Baibl ngi buh ter ter hangne harum ïa ka kyrteng jong ki kitab ka jutang bathymmai katkum ka por ba la thoh ïa ki bad kumba dei ban pule. Ha ki snem 51, 52 HK, ki artylli ki shithi u Paul sha ki Thessaloni, 54 ka shithi u Paul sha ki Galatia, 57 ki artylli ki shithi u Paul sha ki Korinth, 58 ka shithi u Paul sha ki Roman, 58 ka shithi u Jakob. 1.63 snem ka shithi u Paul sha ki Kolosia, ki Ephesos, ki Philippi bad sha ki Philemon. 64 ka shithi ba nyngkong u Petros, 65 ka gospel u Markos, ka shithi ba nyngkong u Paulus sha u Timothi bad sha ka shithi u Paul sha ki Titus. 67 ka shithi ba ar u Paul sha ki Timothi. 67 ka shithi sha ki Hebru. 80 ka gospel u Mathaios, ka gospel u Lukas, ki Kam jong ki Apostol, ka shithi u Judas. 95 ka kitab Jingpynpaw, ka gospel u Ïoannis, ki lai tylli ki shithi u Ïoannis, 100 ka shithi ba ar u Petros. Tang mar ïa peit ïa katei ka dkhot por, tang mar ïa peit ïa kitei ki dkhot jingkdew por haneng ka paw shai kdar ba ka balang ka la im 200 snem khlem jingthoh jingtar ei ei, 35 snem shuwa ba yn ïoh ïa ka gospel kaba nyngkong. Ka balang ka la saphriang kylleng ka hima bah Roman bad shaduh ri India da ka jingïalap u Thomas Apostol da ka bor jong ki jingïathuh pateng ba hiar na ki apostol sha ki pateng Khristan ba nyngkong bad ba ar. Ka jutang barim ka long ka jingkular. Ka jutang bathymmai ka long ka jingpyndep. Ka jutang barim ka long u symbai. Ka jutang bathymmai ka long u soh. U soh u dei u Khrist, u lyngdoh bad u syiem ba la sleh, u nongpynim ba la kular. Ka jutang bathymmai ka long baroh shaphang jong u. Khublei shibun ïa phi ba peit ïa kane ka video, phin nang ïoh ka jingtip kaba kham bniah nangne shakhmat.